ngi dang don ha ka mynsiem jong ka jingmane, to ngin leit ïa ka ban theh ïa lade kein ha khmat ka jong U Trai ha kane ka por kaba mynta kein. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai kein. Trai Bieit, ngi wan ha kane ka por. Kane kam dei tang ka jingrwai, hynrei ka dei ka jingshisha kein, A Trai Bieit, ba ym don ei ei. Ym don ei ei te Trai khlem ma me, A Trai Jisu. Ngi ainguh ïa me te Trai ha kane ka por. Yes, Lord, ngi theh noh ïa lade ha khmat ka jong me kein, A Trai Bieit. Ngi theh noh ïa lade te Trai Bieit ha khmat ka jong me, Trai Bieit, diang hun, A Trai, ïa ka jingmane ka jong ngi, diang hun, A Trai, ïa ka jingïaroh ka jong ngi, ka jingai ka jong ngi. Namar ngi tip, A Trai, ba ka jingmane, ka jingai ka kiew sha me. Ka jingïaroh ka kiew, ka presence jong me ka wan hiar. Bad hei ba don ka presence jong me, hangta don ka jinglaitluid, hangta don ka jingkylla, hangta don ka jingthaw thymmai kein. Trai Bieit, nga aiti sha me, Trai, ïa kane ka por. Shimti ma me, Trai Jisu. Shimti ma me ruh, A Trai, ha kane ka por. Shuwa ba ngin ïohsngew ïa kaei ba ka ktien ka jong me ka don ban kren ïa ngi. Trai, pynsleh ïa ngi, A Trai, ïa kata ka shkor ka jong ngi ba ngin ïohsngew ba ka ktien ka jong me kan wanrah ïa ka jingkylla, kan thaw thymmai ïa ka jingmut ka jong ngi. Trai, pyndonkam ïa ka rmiang shyntur ka jong nga namar ka burom ka jong me ha kane ka por mynta, Trai. Nga duwai, nga aiti sha me lut, A Trai, ha kane ka por baroh. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi. Amen. Amen. Lai sien pyrta jam, long Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Nga shakti ba jam kein ïa U Trai kein. We give Lord a loud praise of clap. Ngin ïa khublei ïa para marjan, ngin ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka jaka kein. Greeting our neighbors, saying we are glad to see you in this place. Nga dang pyrkhat kaei ba nga dei ban kren, nga dang duwai ha U Trai. As I was praying, what should I share? U ai nga tang kane ka dkhot. This is the only verse I received. To ngin ïa pule lang ha kane ka por na ka shithi sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 5. If you read with me from Galatians chapter 5. Galatia ka lynnong kaba 5. Galatians chapter 5. Katba ngin ïa plie ha kane ka bynta. And as we turn to the word, kane dei ka shithi kaba la thoh, ka dei kane nga lah ban ong phi na ka jingthoh kaba nyngkong duh jong ka Testament Thymmai. This would be the first epistle written in the New Testament. Kane ka dei ka shithi sha nong Galatia ka dei na ki jingthoh kiba nyngkong duh jong ka Testament Thymmai. Epistle to the Galatians would be the first of the epistle in the New Testament. Shuwa ba yn thoh ïa ka Gospel jong Markos la thoh shuwa ïa kane. Even before the gospel according to Mark, this was written. Bad kane dei ka shithi ba u Paul u thoh ïa kine ki Galatia. And this is an epistle that Paul wrote to the Galatians. Lada phi peit sha ka map shadien, phin lap ba kane ka Galatia ka dei ka ri jong ki Gentile. If you look at this map, you'll find here these are the land of the Gentiles. Bad haei ba u Paul u la leit ïa ka ban ïalap sha kata ka jaka kein. And Paul visited this land to preach. Bad dang hap ruh ha ka dewlynnong jong ka Asia Minor. And this falls under the island of Asia Minor. Bad mynta la khot ïa kata ka jaka kum ka modern Turkey kein. And this is now called as Turkey. Bad kane dei kata ka jaka kaba u Paul u leit ïa ka ban, ha ka jingïaid lynti ka jong u kum missionary u leit ban ïalap ha kane ka jaka. And Paul came to this land as a missionary. U ïalap bad ki briew ki long kiba rhem mynsiem ha jong kane ka shnong kein. Preaching among the zealous people of this land. Bad ki briew ki da pdiang wut wut ïa ki jinghikai shaphang jong u Khrist. And people out here will receive quickly whatever teaching were taught about Christ. Hynrei kine ki briew ruh ki long wut wut ban kynriah noh na ka jinghikai kaba janai ka jong u Khrist. But they will also quickly move away from the perfect teaching of Jesus Christ. Bad ki sdang ruh ban wanrah ïa ki dustur ki jong ki. And bring along their own tradition. Bad kane dei kata ka jaka haei ba ki Gentile ki la kwah ban long ki Jiw. And this is an area, a land where the Gentiles would wanted to be a Jew. Kine ki Gentile ki wan ban long Jiw namar jong u Jisu. And they would become a Jew because of Jesus. Jingshisha ki ïasnoh ha ka jingïadei bad ki Jiw dei tang namar jong u Jisu, namar ki pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. And they would be a Jew only because they have received Jesus as their Savior. Hynrei ha kane ka balang pat ka don kane ka jingeh, ki Jiw pat ki ong ngin ym lah ban pdiang ïa phi lem da phi ot sher. But the problem with them was that they would not be accepted unless they are circumcised. Bad lada kim ot sher, And unless they are circumcised, ki ong ba ka jingpynim kam pat dei ka pura. They will say that salvation has not come unto them. Long Ban ïoh ïa ka jingpynim kane dei kawei na ka bynta kein. Because to receive salvation, this would be one of the way. Ki ong hooid phi la pdiang ïa u Jisu ha ka mynsiem. Yes, you have received Christ in the spirit. Hynrei phi donkam ruh ïa ka ban ot sher. But you also need to be circumcised. Bad kane dei ka bynta baroh phi lah ban pule hapoh ka shithi sha ki nong Galatia. And these are the things you'll read throughout Galatians. Ba la thoh ïa kane ha ka snem kumba 45 haduh 50 AD. And written somewhere about 45 to 50 AD. Bad ngin ïa peit ha kane ka por tang ïa kane kawei ka dkhot, kata ka dei ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong. So the first verse of chapter 5. Namar shuwa ba ngan leit ba ngan batai ïa kata dei kata nga khyndiat nga ai ka background shaphang ki Galatia kein. So before I move on, I shared with you the background of Galatians. Ka ong kumne. Saying, Ïa ka jinglaitluid u Khrist u la pyllait ïa ngi. For freedom Christ has set us free. Namar kata to ïeng skhem. Stand firm, therefore. Wat ai ba yn riam ïa phi. And do not submit again. Pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. To a yoke of slavery. Ka ktien ka jong U Trai hangne ka ong. Here the word says, Ïa ka jinglaitluid u Khrist. The freedom of Christ La pyllait ïa phi. has set you free. Nga kwah ban kren ha kane ka sngi ïa ka jinglaitluid kaba janai. So this is the perfect freedom I'd like to share with you. Namar ba bun sien ngi sngew ba ngi don ha ka jinglaitluid. Many often we feel that we are in freedom. Hynrei ïoh ngim don ha ka jinglaitluid. Or see that we are not in it. Namar hangne u Paul u kren ïa kane ka kyntien shaphang ka jinglaitluid. Because here Paul speaks about this word, saying freedom. Namar ba ka don kawei ka translation ka ong liberty. Or other translation that talks about liberty. Kaba mut kane ka jinglaitluid kaba mut phi long, phi la laitluid, phi kam don kano kano ka lyngkor kaba lah ban khia shuh ïa phi. So here it means that we are not under bondage or slavery, we are free from everything. To ngin ïa peit janai ha kane ka sngi shaphang ïa kata ka jinglaitluid kein. But let us look at the things that makes us free. Ngi tip shaphang ka ri ka jong ngi mynno ba ka laitluid. We know about our country when it received its freedom. Ka ïoh ha u snem 1947. In 1947. Ka ïoh ïa la ka jong ka aiñ ha ka 1950. Having its own constitution and law. Ka jylla ka laitluid ha u snem 1972. Our state in 1972. Hynrei haduh mynta ngi pud u sam ngi sngewthuh ba ngim pat laitluid. But we still feel restricted under the boundaries and territories. Bad ba bun bha ngi kren shaphang ka jinglaitluid lada ngi peit ha kaba kynja doh. And a lot of time in the flesh we talk about freedom. Hynrei ngim ïohi ïa kata ka jinglaitluid. But we don't really see the true freedom. Namar ngim tip ïa kaei kata ka jinglaitluid kaba shisha. Because we do not know what true freedom is. Bad u Paul u kren ïa kine ki nong Galatia shaphang kata ka jinglaitluid. And Paul is sharing about freedom to the Galatians. Teng teng haba ngi wan sha ka jinglong Khristan ngi ong ngi la laitluid. When we come into Christianity, we say that, "Oh, we are free." Hynrei ngi hap ban kylli bha ïa lade. But we have to ask ourselves, Hato ngi la laitluid shisha ne? Am I truly free or not? Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong. Because the word says, Ka suk ïa kaba phi phin laitluid na kano kano ka jinglong mraw. It is easier to get out of, or to be free from slavery. Hynrei kaba eh pat. But it is hard Phin laitluid da lade hi. to be free from your own self. Namar ka ktien ka jong U Blei, ngan ai phi ka nuksa. Let me give an example. Ha ka Testament kaba rim. In the Old Testament, Ki khun Israel. the Israelites Ki shah khot sngewbha sha kane ka ri nongwei. were invited into the strange land Lyngba u Joseph. through Joseph. Namar u Joseph u dei u nongïalam jong kata ka ri. Because Joseph was the governor over there. Hynrei ma u um dei u khlieh duh pat. But he was not the Most High. Namar uba ha khlieh duh u dei u Pharaoh, bad une u Pharaoh u khot sngewbha ïa ki bahaïing ki jong u Joseph. Because here, it was Pharaoh who was ruling, so he invited the family of Joseph. Bad haba u Joseph u ïoh ïa kata, u phah khot ïa kita ki bahaïing ki jong u baroh. And happily Joseph invited all his families. Kumba 70 ngut. And about 70 of them Ki la wan sha kane ka ri. came to this land. Bad ki la ïasah hangta hapoh Goshen. And they lived in Goshen. Hynrei ki dei tang kiba wan kai. But they were only supposed to be hosts. Ki dei kiba wan tang ha ka por jong kata ka jingeh jong ka khlam kein. They were to come here only during the time of famine. Na ka bynta 7 snem. For the 7 year. Lane kaba dang sah haba u Joseph u ong ïa ki hynmen ki jong u. Or the remaining years when Joseph asked them to. Kam da sah shuh tang 7 snem ruh. Another 7 years. Hynrei ka dei ki ban sah ma ki tang katta. But that was the time limit given to them to stay. Namar la shah khot sngewbha te. Because they were only invited. Hynrei kine ki la sngewtynnat palat ïa kata ka ri Goshen ïa kaba kin sah. But they had really loved residing in Goshen. Ba ki la ïasah haduh 430 snem. That they remained there for another 430 years. Pyrkhat don ba wan kai ha ïing jong phi tang mynta 5 sngi. Imagine if some guest come to stay in your home for 5 days. Ki sah shi snem long kumno. But they would stay there for a year. What would happen? Man ka sngi mynstep phi peit lano phin leit noh. Every morning you look at the guest and say, "When will you go?" Teng teng ha ïing phin ong nga kwah laitluid. Sometimes at home you would say, "Oh, I want freedom." Kynmaw ïa kane kawei. But remember this. Lada don ba khot sngewbha ïa phi. If somebody invites you, Wat sah slem hangta. Do not stay for long. Namar kin sa ïohi ïa u jinglong jong phi bad kin sdang isih. Because then they will know your true nature and they will hate you. Kine ki leit 70 ngut. These 70 people went. Ha ka 430 snem ki kylla 6 lak. And in 430 years, they increased to 6 lakh of people. Katno? How much? 6 lak. 6 lakh. Khasi Jaintia katno population? Now the Khasi Jaintia would be, what would be the population? Haduh mynta ki ong hapoh ka 5 lak. Somewhere about 15 lakhs. 2025. 2025. 3500 snem mynshuwa. 3,500 years ago. Ki Israel ki la don lypa 6 lak. The Israelites were already about 6 lakh. Katno? How many? 6 lak. About 6 lakh. Egypt la ma. So the Egyptians were fearing them. Phi tip ki ong ka population ki la long lai shah ma ki ban ki Egypt. Because they had increased three times more than the Egyptians themselves. Ki Egypt ki ong ngin sa long mraw kylla kaba jong ki. Now the Egyptians feared that they would be slaves of them. Dei namar kata ki shna ïa ka aiñ. That is why they came up with a law. Ki ong wat ïoh khun kynthei katba mon. So they can give birth to any girl child. Hynrei ïoh khun shynrang. But if they give birth to a male, Tang uwei la biang. Only one is enough. Lada ïoh ar ym long. If they have two, will it not be accepted? Ki ong hap bret noh ïa uta u khyllung hapoh kata ka wah Nile. So they will have to give away the boy child to the Nile. Tang uwei u khun shynrang. It means only one boy child. Pyrkhat lada ka mih kum kata ka aiñ. If that would be the rule, the law. Pyrkhat phi, phi don ha kum kata ka aiñ, phi sngew kumno, Trai? If you would be under such a law, what would happen? Bad kane ka aiñ ka treikam ïa ki Israel, ym ïa ki Egypt. And this law was for the Israelites, not the Egyptians. Ka don kawei ka kot ba nga pule ki ong ba ki Egypt ba bun ki ïoh khun kynthei. One of the book that I read says that the Egyptians had more females. Dei namar kata wat ka khun Pharaoh ruh kam ïoh lok re, ka shu tieng khun noh ïa u Moses. That was the reason why even Pharaoh's daughter also took upon Moses and adopted him. Nga peit jaitbynriew jong ngi ruh kham bun khun kynthei. I see even among us also, we have more of girl child. Nga peit tang ïa la jong lai ngut khun kynthei da. I myself have three daughters. Phi bun kynthei. So we have more of girls. Bad kine ki wanrah ïa kata ka aiñ. So this was the law that was brought here. Namar ki Egypt ki la ïa tieng ki ong ïoh kine ki ïasnoh kti bad kino kino kiwei ki ri ngi la shah rem. Because here the Egyptians were afraid that these Israelites will join hand with the other land and will defeat them. Bad kino ki la ïasang ban pynlong ïa ki ba kin long mraw noh. And somehow would make them into slavery. Jingshisha em. In reality, lada ki Israel ha kato ka por ki ïeng. If the Israelite had stood at that time, Egypt la dep rem lypa. Egypt would have already been defeated. Hynrei ka jingpyrkhat jong ki. But their mentality, ba ngi dei tang kiba shah khot sngewbha. That we are only guests. Dei namar kata kim leh donbor ïa ki Egypt. So that is why they would not overpower Egypt. Ki kham bun ki dei ki Israel hynrei ka namar ka jingpyrkhat jong ki, ki treh ban long mraw. Because in terms of population, they were more than the Egyptians, but because of their mentality, they were willing to be slaves. Because there were 6 lakh of them. Ki ong ha kato ka por Egypt ki don eh kumba 2 lak shiteng na tang 3 lak. And during that time, the population of Egyptians would be somewhere about 2 lakhs. Hynrei kine ki ïa tieng. But they were afraid of them. Ki kohnguh. And they obeyed. Bad hadien 430 snem. After 430 years, U Blei u sei ïa u Moses bad ki ïoh ïa ka jingpyllait. God brought forth Moses and they received freedom. Bad kine ki ïa mih nangta. And now they left from this land. Ki mih 6 lak na kata ka ri. 6 lakh of them. Ki ïa mih na poh ri Egypt. Coming out of Egypt. Bad haba ki ïa mih. And when they came out of the land, ki ïa mih kum ka jinglait, ki ïoh ïa kata ka jinglaitluid. They came out with that freedom. Bad ban pynbna ïa kata ka jinglaitluid ka jong ki. And to proclaim and declare their freedom. Ki shim ïa uta u langbrot. They took the lamb, ki ai ïa ka jingkñia. Sacrificed it. Bad ïa uta, ïa kata ka jingkñia la khot ka niam jong ka jinglait. And this sacrifice was known as the Passover. Kaba mut beit ba ki la ïoh ïa ka jingpyllait, ym tang na ka khlam ka jingïap, kin lait syndon na ka jinglong mraw. It means it was not only from that death, but also from slavery. Bad U Blei u ong ngan ïalam ïa phi sha kata ka jaka kein. And God says, "I will lead you to this land, sha kata ka ri Kanaan, to this Canaan, ba kaba jngai tang 11 sngi na poh Egypt." Which would be only about 11 days away. Katno sngi? 11 sngi. Just about 11 days. Hynrei ka shim por 40 snem pat ïa ki ban poi hangta. But it took them 40 years. Ka kham palat ban ïa ka block Shillong. Worse than the traffic here in Shillong. 40 snem ïa ka lynti kaba 11 sngi. 40 years it took for them to journey. Ki la laitluid na ka jingsah synshar jong Egypt. They were free from the rule of Egypt. Kim don shuh ha ka jinglong mraw jong Egypt. No longer under the bondage of slavery. Bad U Blei u pynbna ïa kata. And God declared that Haba ki lait na ka duriaw kaba saw. when they came out of the Red Sea. Bad u da pynjot lut ïa ki Israel, ïa kita ki shipai Israel, bad ïa uta u Pharaoh hapoh kata ka duriaw ba saw. And destroyed all the soldiers along with Pharaoh there. Bad ki Israel ki la laitluid. And the Israelites were free. Dei namar kata mar shu lait ka duriaw ba saw, phi tip ki briew ba lait laitluid em kin ïa rwai. That is why people who receive freedom, they will sing. Dei kata phin pule Exodus 15 phin ïohsngew ïa ka jingrwai jong ka Mariam. And Exodus 15, where you will read about the song of Miriam. Ki la laitluid. They were free. Bad ïa kaba u Paul ruh hangne u ong ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi. And here Paul also says the freedom of Christ that has set us free. Kwah ban ong phi da ka jinglaitluid ka jong U Blei la pyllait ïa ki khun Israel. Let me tell you, by the freedom of Christ, of the Lord, they were free. Ka dei ba ki la laitluid. Of course, they were free. Mynta kim dei shuh ki mraw jong ka ri. They are no longer slaves of any country. Kim don ban ong me hap shna katta tylli ki mawit mynta ka sngi. No one will tell them or command them to make certain bricks. Kim don ban ong ba leh donbor halor jong ki. No one would overpower them. Namar ki la laitluid. Because they have been set free. Namar balei kim don shuh ki Egypt halor jong ki. Because there were no longer Egyptians over them. Ki la long mraw ha kata ka ri. Hooid, kam dei ba mar shu leit ki la long mraw. Not that the moment they entered the land, they became slaves. Ha ka ri Egypt, hynrei ki la ïasah haduh ba ka jingtip shaphang jong u Joseph ka da la jah noh ki sa long mraw. But it was only until the knowledge of Joseph had disappeared from them, they became slaves. Kaba mut ki shim por kumba 200 ne 250 snem. Took them about 200 or 250 years later. Ba ki sa long mraw kita ki snem jong ki. That made them slaves. Hynrei mynta ki la laitluid. But now they are free. Ym don shah buk shuh ban sympat ïa ki lada kim shna, kim lah ban shna ïa ki mawit. Now no one would come and whip them if they would not make any brick. Ki lah ban leit ban wan katba mon. They can come and go on their own. Namar u dei tang u Moses uba ïalam ïa ki. Because it was only Moses who was leading them. Nga pyrkhat u Moses uba long kumno mo. I think of Moses, how he was. Kumno u lah ban kynmaw ïa ki dur 6 lak ngut. How could he remember the faces of these people? Pyrkhat 6 lak ngut ban kynmaw. Imagine to remember these many number of people. Ban ïalam 6 lak ngut. And to lead 6 lakh of people. Nga kynmaw shisien nga ïalam picnic, ki don ki khynnah Bible school. Once I remember I took a few students to a picnic. Nga buh ïa kane ka aiñ. So this was the rule. To ka por dei ka ISOM nga kham ïalam ïa ki Khasi Bible school. So I took these students of ISOM. Haduh nangta nga mih kane ka rai ba lano lano ngan ym ïalam shuh. So it was after that I decided that we'll never go for a picnic. Ngi leit sha kawei ka jaka ba nga da ong, wat don ba leit jngi. So we went to a certain place and I had told them no one would go for swimming. Bad ka dei ka jingbieit jong nga hi. And out of my foolishness, Nga ïalam ïa ki sha kata ka jaka ba don um pat. I took them to a place where there was water. Ba nga tynjuh ruh. And I was actually testing them. Phi tip ba leit. And you know, Namar ngi khlem leit ïar sha sha um. Since we did not go down where the water was, Ngi pyrkhat ngin da leit, ngin da leit kum ka Sermon on the Mount, ngin da don ha lum, ngin ïoh ban hikai ïa kine ki khynnah. So we were thinking that we'll have a Sermon on the Mount and then we'll teach these students. Kata ruh tang 10 ne 12 ngut khynnah. And that too, it was just about 10 to 12 students. Phi tip ki leh aïu? You know what did they do? Ki don kiba la jah pat na khmat jong nga. There were few who disappeared from my eyes. Nga phah leit wad ïa uwei u pastor, tu por pat dei pastor Nongdei Synran, nga khie leit wad sha ki don. So there was one among us, I told him to go and look for them. Hadien nga i wat uta ba leit wad ruh jngi lang hangta, kita ki student ruh jngi lang hangta. But it seems like the person who was going to look for them, he also joined the party and then swam. Oh, nga la bitar. And I was really angry over them. Shu bam ja wan noh. So we just had our food and returned back. Phi tip por ba wan phai ym don ba ïakren shuh. And on our return, no one was speaking. Pastor la dom. Because pastor was angry. Bad naduh nangta nga ngam shah ban leit picnic, nga ngam ïalam picnic. So ever since, I would not allow any students to go for a picnic. Nga pyrkhat tang kata ngut ne. So I imagine just those few students. Ngi leit lang ma ngi baroh nga pyrkhat ngi kham lah ban teh lakam ïa kata. But we could not control these. Nga pyrkhat u Moses phi 6 lak. I think of Moses, 6 lakh. Ai nguh to ka por nga tharai ka pat don BP. Thank God, I don't think that time there was any BP. Da dei ba don da tharai Moses te phi high BP beit. So I'm sure otherwise he would have high BP. Bad haduh u ïalam ïa kita. And he was leading these people. Dei namar kata ka Bible ka ong u dei u briew ba jemnud tam eh. That is why the Bible says he is the most gentle. U dei u briew ba aïu? A man Uba jemnud tam eh. who is the most gentle. Kumno ka Bible ka ong pat ngam sngewthuh. But why does the Bible say this? I don't understand. Namar ba une ba lynthaw sha utu u maw. Because he is the man who first threw the stone. U dei une uba tied ïa utu u maw. He is the one who hit on the rock. U dei une te. This is the man. Une pat ka Bible ka ba jemnud. But the Bible says he is the most gentle. Nga lah ban sngewthuh wat uba jemnud ruh u bitar hi tyngkhang. So I can understand even the most gentle can be harsh. Uba rkhie kat ba rkhie ruh u bitar hi. No matter how much they smile, they will definitely be angry. Bad haba la ïalam ïa ki. So while this crowd were being led, tang 11 sngi. Only about 11 days. Ka trai Moses ruh la ong, oh, tang 11 sngi shu leit beit wan noh la biang. So Moses would have thought just 11 days and we'll return back. Leh aïu? What's there? Ïalam. We'll take them. Hynrei 11 sngi ka la 40 snem de phi, from pyrkhat re. But 11 days turn out 40 years. La laitluid na ka ri Egypt. They were free from Egypt. Ki khlem lah ban laitluid na ka jinglong ka jong ki pat. But they could not be free from their nature. Kynmaw ba haba ngi pdiang ïa u Jisu. Remember when we received Jesus, ngi la laitluid na ka pop. We are free from sin. Hynrei ngim laitluid pat na lade. But we are not free from our own self. Na ka jinglong lade. From our own nature. Na ka jingartatien lade. From our own doubts. Namar kynmaw ba U Blei. Because remember God. Nga kwah ban wanrah ïa phi ka jinglong ka jong U Blei bad ka jinglong jong Soitan. Let me show you the nature of, or the character of God and of Satan. Tang kawei ka jinglong. There's just this one. U Blei u dei U Blei uba laitluid. God is God of freedom. U Soitan u dei uta uba pynlong ïa ki briew ban don ha ka jinglong mraw. But Satan is that who brings people under slavery. Lane ha kaban don ha ka jingshah teh shah khum. Or to be under bondage. Kaba ar. Second. U Blei u ai ïa u briew ïa ka mon laitluid. God gave man a spirit of choice. U ai beit ïa ki ïa ka mon laitluid. That they can choose. Dei namar kata ka Bible ka ong hei ba don Mynsiem jong U Trai hangta don ka jinglaitluid. That is why the Bible says where the Lord's Spirit is, there is freedom. Everyone is free. Dei namar kata ngi i wat utu u kpa khun sarong awria. That is why even the father of the prodigal son. Peit une u kpa u khun u ong nga kwah leit noh, nga kwah ta shim me leit noh. When the son said, "I want my portion and go," so he said, "Go." Bad u ai ruh. And also gave him his portion. Pyrkhat ruh phi don khun samla. If you have a young child, u ong pa, ai noh kato ka bhah jong nga. And he comes to you and said, "Father, I want my portion." Bad ngan leit noh. So I will leave. Nga thait sah bad phi. I don't want to stay with you. Phin ai trai? Would you give him? Phin ai trai? Would you? Eh? Ne phi shim beit u lathi ne bom sha me kamai katno ne ai. Or would you take a stick and hit him and say, "How much do you earn?" Dei ne em dei? True. Da lei lei ngin ym ai. We will definitely not give. Namar nga la i ha Shillong lei. Because I have seen here. La tymmen ka tur tur dei ban thoh noh kyrteng ki khun ni. Ngan neh shuwa ma nga hi. There are people who are very old and cannot do things on their own, but still they will say, "No, let me do it." Bad da la ïap ma i bad ki para la ïa shrut. Kane ka bhah jong nga, kane ka bhah jong nga. And that is why the children will fight over property. They will not want to. Nga pyrkhat une u kpa khun sarong awria. I think of this father. U khun u wan pan. The son comes to ask his portion. Me kwah ka bhah shim khie leit. Okay, if you want your property, you can take it and go. Bad por ba la wan phai ruh. And when he returned back, um long te kum u briew. He's not like any other man. Nga dei namar kata nga ong phi, ka dei ka dur ka jong U Blei mo. That is why he's the picture of God. Namar u khlem kylli, shaei to ka pisa baroh? The father did not ask, "Where is all the money?" Da dei ma nga ma phi kylli sha. If it was you or I, we would ask that. Da la wan i khun jingsnei ta sum sait. Hei me la buh to pisa pat. Would surely say, "Oh, my son has returned back. Where is the money?" Will surely ask that question. Dei ne em dei? True. Lada mar syn wan khlem kylli, lashai te la kylli. If we do not ask there and then, we'll ask the other day. Shaei? Where? Mano ba shim? Who has taken it? Ngin kylli kata. Would ask that. Hynrei U Blei um ju kylli kata. But God does not ask such questions. Namar U Blei ba ai laitluid ïa ngi. Because he has given us freely. U ai ngi ka mon laitluid. He has given us that free will. Hynrei phi tip Soitan u leh aïu? But you know what does Satan do? U isih ïa ka mon laitluid. Who hates a free will. Ki rwai, ki ong, "It's my life, my choice." They do sing, "It's my life, my choice." Ki ong, "Ka jingim jong nga nga leh kaba mon." I can do whatever I want. U ong em. But no. Ka jingim jong phi. Satan says, "Your life." Hynrei leh ïa ka mon jong nga pat. But you will do my will. Te kata don ki briew. That is why there are people, ki pyrkhat ngi laitluid. They think that they are free. Khlem u drugs kim lah ban im. But they cannot live without drugs. Lada mynstep la ïoh, da miet da miet ym long re. If they cannot have it during the evening, they will not be able to survive. Ki ong ba ngi don laitluid. They say that we are free. Khlem ka kiad ym lah ban long laitluid. But without alcohol, they cannot be free. Don lei mynta khlem ka dawai ym lah long laitluid. There are people without medicine cannot live freely. Phi ngi ong pat ngi laitluid, pyrkhat bha ngi laitluid ne. And yet we say we are free, are we? Ngim laitluid te phi. We are not. Namar balei? Why? Kane ka jinglaitluid sngewtynnat tang ka jingkren. Because here this word is pleasant to listen to. Hynrei ngim laitluid. But we are not free. Nga kynmaw ba mar syn dep ïathoh. Soon after marriage, Don ba sah marjan ha jan ïing jong ngi. So we had this neighbor. U dang khynnah, u shu wan jingïaseng bha mynshuwa. So in early days, he used to come for service with us. U shu ïarap ban tem base ïa ruh. He even helped us. Bad nga kynmaw mar shu ïathoh, san shiteng ngan 5 baje kumta, u la blast tip. So I remember early at 5 or 5:30 in the morning, he will have his full volume music. I ruh, mano ba dei uta dang step kata ruh. And then one morning I asked, "Who's that person?" La batai u dei uta uta. So this fellow was known. Ong ïa u nong ban tem ta. So I sent her to go and tell this boy not to lower down the volume. Nga kynmaw dei ka sngi, balei me tem kumta? And then I asked him one day, "Why are you listening to such loud music?" Ong i, mami ym don te ha ïing. And then he said, "Because mommy is not at home. Dei kata nga tem. That is why I put on the full volume." Nga me blast kata me pyrkhat ngi ngim don me marjan. And then I asked him, "If your mommy is not at home, that means that nobody's around?" Phi, u pyrkhat la laitluid. So he thought he was free to do anything. Kum u khynnah u la pyrkhat la laitluid te. As a young boy, he thought he was free. Kaei ka jingtem ka jong u ka dei kaba dei, te u la laitluid te ym don mami te tem beit. So whatever he did, it was okay for him because there's no mother, so he can do whatever he wants. Hynrei u khlem lah ban pyrkhat bad ka don sa kawei pat ka aiñ, bad aiñ jong ki para marjan. But he could not understand that there was another rule that is around the neighborhood. Balei ka long kumne mo, ong ïa nga. And then he asked me, "Why is it like this?" Ma u teng teng ong nga teng teng kata khlieh teng teng ta bit teng met khlieh la tem bit tu, wow, pyrkulmar ba. And sometimes he would really go crazy at midnight. He will take out his bass and play. U kwah ba ban laitluid, nga ïohi ba u kwah, nga kwah ban laitluid. And he always say that, "I want to be free." Balei ngam lah? Why can I not? Nga ngeit mynta u la kham samla te u la kham sngewthuh balei ngam lah. I'm sure now that he has grown up, he understands why not. Phi kynmaw ha ka jinglong khynnah jong ngi, ngi kwah ban laitluid. So as young children, we do all want to be free. Ngi kwah ban lehkai um katba ngi mon. We want to play with water as we wish. Tang shu ong i mei, wat ju lehkai. But the mother would say, "Don't play with it." Mar shen ong, isih te i mei ruh ba thung mrap. And then the child will hate the mother. Balei? Balei phim shah? Why don't you allow me to? Balei ïa nga bym long? Why can I not do this? Balei ym long? Why? Tang ki mei ki pa pat ki tip long, long lehkai, lehkai katba mon, da pang wat wan. But as parents, you know why you stop them. Namar ngi tip ba ngim kwah ba kin khie shit. Because we don't want them to have fever. Nga ong ïa phi ki kham satar ki mei ki pa mynshuwa. You know, these earlier parents, they were more harsh. Ngi mynshuwa shah slap beit katba mon. Because in our time, we would soak in the rain as we wanted. La wai skul lei da slap mareh beit, don shatri da thep beit mareh beit. So even if we had umbrella, we will not turn it up. Namar lashai ïoh shuti la jhieh jaiñ skul, ma ngim ju don artylli jaiñ skul. Because we didn't have two uniforms, we only had one. So if it's wet, we don't go to school the next day. Kata ruh i mei pat la push ïing ot. Kin ïa ha ranga beit pan, kin pyrkhiang beit lashai leit skul. But no, we have parents who will say that, "No, tomorrow you'll have to go to school and we'll dry it up." Bad kynmaw por mynshuwa lei da slap, slap katno sngi. In previous years, you know how many days it would rain. Slap, slap hi. And it would continuously. Hynrei i mei sa, "Khie leit sha skul." But the parents would say, "No, you'll have to go to school." Ngi shah slap katba mon biang beit. But we would soak in the rain as we wanted. Kim long ki kum mynta ki mei ki pa. But not like parents these days. Ïoh ym long kum ma nga lei khamtam. Or especially like me. Nga tang shu slap khun, la biang shong ïing khun ba leit skul ra. So if it rains, I tell my children not to go to school. La biang, la biang shong ïing. No need to go to school, stay at home. Namar balei, thait te phah skul ba slap. Why send them to school when it rains? A slap phah skul lashai da wan la boi khlieh. Uff, because hap skul sa saw sngi, te hap lypa da sngi la biang. Because I don't want them to be absent for another 4 days because of cold or fever. So let them be absent for a day. Ki duna ban ïoh shah slap. So there are very few children who will soak in the rain these days. Hynrei mynshuwa te phi, dei na kano ba shah slap ha mynshuwa? How many of you did in your time? Oh, dei na subang ba shah slap mynshuwa. And you enjoyed. Nga long ba phim ta shah slap tang 10 minit la trep beit khlieh te ta ba. But these days you cannot do that because you'll have cold then. Nga sngewthuh kaei kaba ngi ïoh leh kmen mynshuwa em kine ki khun mynta kim ïoh. So I understand the things that we were enjoying in our time, our children do not. Oh, da slap lei lehkai football, subang beit. So we go out in the ground and play and we enjoy. Nga sngew ngi dang laitluid ma ngi te. And I feel that we were more free ban ma ki. Than these children. Ki mynta pat mynta, ngim shah shah mai, katba shah mai ruh. In our time, no matter how much we were scolded, ïa kaei ba mai lei ïa kata da leh khnang. Especially what we were prevented from doing, we would do that. Ïa kata ngi da leh. That is what we would enjoy doing. Hynrei ngi sngew laitluid. But we still felt we were free. Ki khun mynta ki kohnguh ruh ki sngew long mraw pat. But these days, these children, despite obeying, they feel like they are slaves. Dei kata mynta lei phi te ngi leh hor hor ki khun. That is why we really pamper our children. Ni da pang ruh phi pang khun, phi long kumno, u kylli da arah ba ma ye. If they are feeling sick, we go and take care of them and then bring food for them. Nga kynmaw i mei nga da pang shi ong ne, me pang em thiah khop. I remember my mother would say, "Oh, you are sick, you sleep." Katno ngut phi ïoh ka mei jong nga? How many of you have mother like that? Phi mar shen pang ruh thiah ap wat ju mih. So if you are sick, they will ask you to stay at home and then sleep. Ym don ei ei. Nothing to do. Ym don ba kylli phi kwah bam aïu khun. No one would come and ask you, "What do you want to eat, my child?" Pang thiah beit, kwah bam ja lah biang thiah pat de sa jem. If you're sick, you can lie on the bed. If you don't want to eat anything, just lie there. Hynrei mynta ngim long shuh kumta. But now we are not like that. Ngi ai lut ïa ki khun. We give everything to our children. Kwah aïu khun? Whatever they want. Da pang lei kwah KFC khun. We ask them if they are sick, "You want KFC?" Tang ba kin bam. Only for them to eat. Dei kata nga ong ïa ki, ong i mynta ngi sngew long mraw, phi ma ngi shuwa long mraw. And you know, these days children say that, "Oh, they are like slave," but actually we were. Hynrei kane dei ka jingpyrkhat ka jong ngi shaphang kata ka jinglaitluid. But this is our thinking about freedom. Kumba ki khun Israel ki kwah bha ban ïoh ïa ka jinglaitluid. Just like the Israelites wanted to have freedom. Pyrkhat 430 snem ki la don ha kata kawei ka ri. Imagine for 430 years they were in the strange land. Bad ki la ïa mih mynta da ka jinglaitluid kein. And now they come out in freedom. Ki la ïa mih shisha. They came out. Ki la ïa rwai, ki la ïa kmen bad ka Miriam mar shen lait na ka duriaw ba saw. Singing and rejoicing with Miriam as they left the Red Sea. Hynrei kaei pat kaba pynlong ïa ki nangta shakhmat pat? But what led them from there onwards? Tang khyndai sngi ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Just another 9 days of journey to the promised land. Kaei pat kaba khang noh ïa ki? What prevented them? Phi tip kaei kaba khang? You know what? Namar ki la laitluid. For they were free from the outside. Hynrei napoh jong ki, but the inward of them, kim pat laitluid. They were not free. Kim pat laitluid na kata ka jinglong ka jong ki. They're not free from their own nature. Kim pat laitluid na kata ka jingpyrkhat ka jong ki. Not free from their own thoughts. Kim pat laitluid ïalade ha U Trai ïa kaba kin wan. Not free to come to the Lord. Dei kata ki ong Moses kren ma me, wat ai ba U Blei un kren ïa ngi. That is why they said, "Moses, you speak to us. Don't let God speak." Kim pat laitluid na kita ki jait jingbam ba ki la ju mlien ban bam. They were not free from the old food habits they were having. Dei kata ki kynmaw ïa ka rynsun, ki kynmaw ïa u piat. That is why they remember the onion and the garlic. Kim pat laitluid na kata. They were not free from it. Kim pat laitluid na ka ban thnum ïa U Blei. They were not free from complaining against God. Mano mo ban ïoh? Who? Ïa ha kato ka por pyrkhat ma phi pat don light ha pyrthei. Not having that electricity during those times. Ngi don ka light hangne mo? Now we are surrounded by lights. Ha kato ka por ym don light. But during that time, there were no lightings. Ka ding ka long kaba kordor bha ha kato ka por. And during that time, lighting or fire was very important for them. Hynrei U Blei u kylla long rishot ding na ka bynta jong ki por mynmiet. But here, God was providing them with that lightning. Kaba mut ki don ha ka jingshai beit mynmiet. It means they were under that light during the darkness. Ha ka por mynsngi namar ba ka shit palat ka dei ka jaka shyiap. And during the day, because it was very hot. Pat don shatri ha kato ka por. For there were no umbrella during those days. Hynrei U Blei u ong ngan long ka shatri na ka bynta jong phi. But God said, "I'll be your umbrella." Bad kata ka shatri u long rishot lyoh kein por mynsngi. And that was the cloud, the pillar of cloud during the day. So there would be refreshment. Ba kin lah ïa kaba kin ïaid la ka dei ka mynmiet la dei mynsngi. That they can walk, be it day or night. Namar ha ka mynmiet U Trai u long ka jingshai ïa ki ba kin ïaid. Because at night God was the light for them to walk. Bad kane ka pynlong ïa kiwei pat ki ri ba don hangta em ki la ïa ma. Ki ong wow, pat ju ïohi kum kata. And this made the other people in other land to fear these people. Phi tip mynta kane nga bad pastor ngi leit duwai ha kawei ka ïing. Lately, I and pastor went to visit a house to pray. Bad i khot ita i briew, ong wan duwai na ka bynta i para jong i. So we went and pray for this. Jingshisha ngi leit sha kawei pat ka shnong nangta pat kita ki khot ïa ngi shata. Because actually we were supposed to visit another village, but then they invited us to come and pray for them. Te ngi da dep kut na kata ka shnong ngi leit pat sha kata. So we left from one place to the other. Haba ngi poi hangta. And when we reached, kata ka briew ka ïoh ïa ka bor jingdum. So this lady was possessed. Por ba ngi dang duwai. And while we were praying, phi tip ka light ka long kumne, krarak, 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 krit ka meh, krit, krit ka heh, krit ka heh. So the lighting over there began to flicker. Ba ki don kito kiba leit bad ngi don khamtam uwei leng ong, huh, la wan. And someone who had accompanied us, we said, "Oh, see, the spirit has come." Phi, teng teng em, phi, lada phi pat ju ïoh kata, phin ym ngeit ruh. Now, if you have never experienced that, you will not believe it. Ba por ba duwai em, ba u bymman u leh haduh kata em ïa ka light u pynheh, pynrit, pynheh, pynrit. That the demon will do in such a manner that the lights would begin to flicker on and off. Phi tip Blei u pyni ba nga ruh nga don hangne, ka presence ka jong nga ka don hangne. And this is what he does to show his presence. Hynrei u pyndonkam ïa ka artificial light. But he is making use of an artificial lighting. Hynrei lada ngi tip ba U Trai u long ka jingshai. But we know that God is a light. Ngin ym tieng ïa kata. We will not fear it. Dei namar kata wat ki film balei ki pyni kumto da wan. Ki leh ki pynmeh ïa ka light ka pom pyrthat ïa balei ki pyni. Kam dei kaba shu pyni kumta namar ki la research ba ki sngewthuh ka long kumta. And that is the reason why even in movies you'll find when these things happen, because they have research, it really has. Ba lada kum pastor lada ngi ruh pat ju ïoh mad ba shu pass beit, shu long pastor beit da ki briew tang nga trai la tieng la phet noh, wow, long kumne, ïoh bit kylla. And definitely, if we have not experienced as pastors as well, we would have feared it. Namar u Soitan u kwah ban pyni ïa ka presence ka jong u. Because even Satan wants to show his presence. Namar balei kwah ban teh mraw ïa kane ka briew. Because he wants to enslave this lady. Hynrei ai ïa U Trai ba ha katai ka por ba duwai kane ka briew ka dang shu ïoh khun, ka ïoh ïa ka jingpyllait. But thank God that at that very moment she received that freedom. Namar balei U Trai jong ngi u ai ïa ki ka jinglaitluid. Because it was God who was giving her that freedom. Kwah ban ong ïa phi, teng teng ngi ïoh ïa ka jingpynkhiah hangto hangto mar shu ïoh jingduwai. Many times we receive that freedom or answer there and then when we pray. Ngi ïoh ïa ki kambah kiba bun. We get these miracles. Hynrei wat ym ïanujor kita ki kambah bad ka jinglaitluid kaba shisha kein. But do not compare these miracles with the true freedom. Namar ka jinglaitluid shisha kam dei kaba shabar kein ba phi la laitluid. Because true freedom is not the outward. Hynrei kaei kaba phi long napoh kein. But it is who you are from the inside. Dei namar kata nga kynmaw man shapoh anthology ngi ïa pule mo shaphang ïa ka jinglaitluid da u Rabindranath Tagore kein ba u thoh. That is why in anthology we have learned about Rabindranath Tagore writing about freedom. Phi, kane ka jinglaitluid em, kam dei eh kaba nabar te. Because freedom is not from the outward. Namar ki khun Israel ki la laitluid. Israelites were free. U Blei u da pynbiang ïa ki ka rishot ding bad ka rishot loh. God has provided them with this pillar of cloud and fire. U pynbiang lut la kim don ka um, u ai um ïa ki. And this is what he provided them, even with water. 40 snem. For 40 years. Ka juti jong ki khlem rim. Their shoe did not worn out. Wow, company aïu mi? What a company shoe would they would be wearing? 40 snem. For 40 years. Ka biang beit hapoh kjat khlem rit khlem heh. And it would fit their feet. Ym kwah ruh pynthied mynta juti. Would you not want to have such a shoe? Da ïoh mynta juti te subang mo. Khamtam kmie kpa ïoh pynthied ki khun best kata juti. And especially if you are parents, you would want to buy such shoes. Pyrkhat 40 snem ka jaiñ jong ki khlem jot. For 40 years, even their clothes will not get U Blei u pynbiang lut. So God was providing for them. Hynrei U Blei u khlem lah ban pynkylla ïa ki pat. But God could not change them. Namar u ai ïa ki ka mon laitluid. Because he was giving them that free will. Namar ha ka presence jong U Blei em u ai ïa phi ka mon laitluid. In the presence of the Lord, there is this free will. Bad ha kane ka mon laitluid. And in this will, kine ki la klet ban jied ïa U Blei ba la khot ïa ki ha ka jinglaitluid. These people forgot to choose God who had brought them to freedom. Namar ki ïa thnum palat. Because they were grumbling and complaining. Shu thnum beit. They would keep on grumbling and complaining. Ym don ka jinghun hangno hangno ruh. They were not satisfied anywhere. Ym ïoh doh, ym ïoh rynsun, ym ïoh piat, ym ïoh kata, ym ïoh kata. They were complaining they did not have meat, they did not have garlic or onion. Shu complain beit. There was only complaint. Bad nga kwah ban ong ïa phi. And let me tell you, kata ka jinglong. This nature, Blei u ong. God says, kim pat laitluid shisha kite. They are not free really. Bad ki haduh ki da artatien syndon ïa U Blei. Where they were even doubting God. Phi kine ki hangne hapoh Galatia ruh. Because here in Galatia as well, ki la pdiang ïa U Jisu. They have received Jesus. Ki la ïa sdang na U Mynsiem ka Baibl ka ong. They have started in the Spirit, the Bible says. Hynrei, but mynta ki sdang ban bat ïa ka jinghikai jong ka doh. Now they are taking the teachings of the flesh. Ba ngi dei ban leh ïa kata, ngi dei ban leh ïa kata, ngi dei ban leh ïa kata. That we should do this, do that. Dei namar kata u Paul u ong ha ka dkhot ba, u ong nga, kan myntoi aïu ha U Khrist ïa kata ka jingngot sher. Because here Paul says, why is it accepted in circumcision in Christ? Namar kine ki briew mynta ki sdang ban hiar. Because here people are declining. Ha kata ka jinglong mraw jong kaba biang shisien. In a slavery. Hynrei ka ong kim tip ïa U Blei. Earlier they did not know God. Mynta ki la tip ïa U Trai Jisu. But now they know Lord Jesus. Ki la pdiang ïa u kum u nongpynim. They have received him as a savior. Hynrei ki khlem laitluid pat ha u. But they are not free in him. Namar ki ong ban laitluid ha u. Because to be free in him, ngi hap ban leh A B K D. We have to do A B C D. Kata ka long kaba eh bha. These are very tough. Namar balei? Why? Ngi kwah ban laitluid da ka jingleh jong ngi. We want to be free with our own doings. Ngim treh ban pdiang ïa ka jinglaitluid. We don't want to receive that freedom. Namar hangne U Jisu u da pylaitluid ïa ki. Because here, Jesus has already freed them. Shisien ba ki pdiang ïa U Trai ki la dep laitluid. Once they have accepted the Lord, they are free from slavery. Namar ka pop ka pynlong mraw ïa ki briew. Because it is sin that have brought them to slavery. Ki la dep laitluid na kata. They are already free from it. Hynrei ki don kita ki apostol kiba kam ba ki dei ki apostol. But there were these people who claim themselves to be apostles. Kiba kim dei. When they were not. Ki wanrah ïa kane ka jinghikai. They brought these teachings. Phi donkam ban ot sher ïa phi. You have to be circumcised. Bad wat u Kaiaphas ruh u la bakla ha kata. Where even Cephas also was mistaken. Ne lane nga lah ban ong phi u Petros u bakla noh ha kata. Or Peter was mistaken. Namar ma u ruh u pyrkhat ban leh lang ïa kajuh hi. He also thought of doing the same. Haduh phin da pule, phin da lyngngoh ïa kata phi ka jingthoh ba nyngkong ruh ïohi ka jingïania hapdeng ki arngut ki apostol. That is why here you'll find a fight between these two apostles. Ba u Paul bad u Petros ki da ïaleh kein. That Paul and Peter were in. Phin da pule ka lynnong kaba 2 dkhot ba 11 lei u Paul u da sneng ïa u Petros. In chapter 2, verse 11, you will see how they had to chastise. Namar balei ka don hangne u Paul u ong balei me wanrah kum kane ka jinghikai. Because here Paul says, "Why are you bringing such a teaching?" Phi tip haduh ba u Petros u da burom noh ïa u Paul hadien. Where Peter had to honor Paul later. Dei namar kata ka shithi Petros u ong beit. Ka jingthoh wat jong u Paul wat nga ruh teng teng ka long kaba eh ïa nga ba ngan sngewthuh. That is why Peter in his epistle said that it is tough for me to take the teachings of Paul. Namar u Paul u kren ïa kata ka jinglaitluid ym tang kaba shabar. Because Paul was not speaking about the outward freedom. Hynrei ka jinglaitluid kaba shapoh kein. But he was speaking about the inward freedom. Kynmaw ngi la pdiang ïa u Trai. Remember, we have received the Lord. Teng teng ngi khot ïa lade ba ngi dei ki Khristan. Sometimes we call ourselves to be Christian. Kynmaw ka wan na ka kyntien Christos. It comes from the word Christos. Kaba mut little Christ, kaba mut Khrist uba rit. Which means little Christ. Hynrei kata ka dei ka ktien syn nyngkong sha. But that would just be a slang. Hynrei hadien pat. But later, Paul, u Petros u pynskhem ïa kane ka jinglong Khristan. Peter had brought this to be a Christian. Bad u ong ki Khristan ki dei kita kein kiba shah shitom namar u Khrist. That Christian is such a person who have accepted the persecution. Ym tang kata ka jingmut Khristan kaba mut kiba ïaid ha ka jingshah hikai ka jong u Khrist. And being a Christian means to be led under the teachings of Christ. Ka jylla ka jong ngi ka don kumba 76% ki Khristan. We have about 76% of Christian. Ma u palat 20 lak tam ngi don ki Khristan hangne ka jylla. More than 20 lakh people are Christian. Hynrei katno ngut ba ïaid pat jinghikai jong Khrist? But how many of you go by the teachings of Christ? Kata ka dei ka jingkylli bakhraw. This is a great question to ask. La ong da la ong nga dei Khristan. We do call ourselves as Christian. Hynrei lada shi kynta lam ïoh sikret la kulmar. But if for 1 hour you don't smoke, then you are troubled. Kaba mut ngam pat laitluid de. It means I am not free yet. Balei nga la teh da u sikret kein. For I have been enslaved by cigarette. La thoh ha ka kot nga dei Khristan. Lada ngam ïoh kiad mynmiet ngam nang ïohthiah. In papers and form, I write Christian, but if I don't get to drink at night alcohol, I cannot sleep. Da ka jingsarong nga dei Khristan ngi ong. With pride, we say we are a Christian. Mo hapoh ka ri India population jong ki Khristan ki dei, mo ki ong kumba 3 klur tam ngi dei ki Khristan. So, just about 3 crores of people are Christian here in our country. Mo ngi shim ïa ka, lada ngi ïa peit katkum ka census jong ka ri India lei ngi nang hap tang ka 2 or 3% eh. The overall census of our country, about 2 to 3% are Christian. Na kita ruh. But even among all these, katno ngut ba dei shisha ba ïaid jinghikai jong Khrist? How many are taking the true teaching of Christ? Lada nga kylli katno ngut shisha? If I ask truly how many, namar phi tip lada phi ïoh ïa kata ka jinglaitluid na ka jinghikai ka jong Khrist. For if you are free from the teachings of Christ, ngi lah ban ong kumba ong u Paul, ïa nga ban im long u Khrist, ka jingïap ka long ka jingmyntoi. We can say like Paul that for me to live is Christ and to die is gain. Phin long laitluid ba la phin ym ong, kwah rynsun, kwah piat, ym don shuh kumta. You will be free and not say, "Oh, I want garlic or onion." Lada phi sdang ban laitluid na kita, em. If you are free from all these things, phi sdang kein ban laitluid ha kaba kynja mynsiem. You start to become free in the spirit. Dei namar kata ha kane ka lynnong kaba 5 ha Galatia u kren ruh shaphang kata ka jingïaleh ïa ka thma jong u briew. Because in chapter 5 you'll learn even about the fight of a person. Ha ka dkhot kaba 16 u ong ka doh ka ïaleh marpyrshah ïa u mynsiem. Ka mynsiem marpyrshah ïa ka doh. Because here you will see the desires of flesh and the spirit that is against one another. Bad u da kren u ong lada phi la laitluid shisha em, phin ïohi ïa u Mynsiem Bakhuid ha phi. And if you are really free, you will see the Holy Spirit in you. Phin ïohi ba u soh jong u Mynsiem u mih na phi. You will see the fruit of the Spirit coming forth. Hei ba u ai khyndai tylli ki soh jong u Mynsiem. Where there are nine fruit of the Spirit. Hei ba la phiah lai lai ïa kita ruh. Where they are divided into three. Bad kane ka dei kan mih na ngi kein. And this should come out of us. Kan mih ba napoh bad shabar jong ngi. That is inward as well as outward. Lada ngi la laitluid shisha. If we are free truly. Nga kwah ban ong phi katno ngut ngi long laitluid shisha na ka jabieng jong ngi. So how many of us are mentally free? Phi tip ki ong ïa kane ka bynta nga dang hikai hapoh Bible school. I've been teaching this in Bible school. Shaphang kata ka jingsngew. About feelings. Em, sngew ka mut hear, kaba phi kaei phi ïohsngew. About what you hear. Phi tip ha kane ka por mynta. In these days, kaba ma bha ki khun jong ngi. It's very something to fear about our children. Ki lap ïa kane. This is what they found. Ki da dap kine ki khun jong ngi mynta kiba ngi kha. When our children who are born, lada ki dap 65 snem. About 65 years of age. Ka shkor jong ki ba bun na ki kan don ka jingktah ha ka jingïohsngew. Many of them would have hearing difficulty. Namar balei? Why? Ngi la don palat noise pollution. Because we are under noise pollution. Ka shkor jong ngi U Blei u khlem thaw ba katne ngin ïohsngew ïa ki jingsawa. Because God did not create our ears to listen to such many noise. Namar naduh mynstep haduh da thiah da miet. From the morning we wake up until we go back to sleep. Mynshuwa thiah ta thiah beit, mynta ta da thiah ta teng ka pah ka phone hap kyndit. Earlier when we sleep, we will sleep, but these days we hear the phone ringing and then we have to receive. Ba ki ong ki khun mynta lei ka long ka jingma palat. And especially for this generation, they are under danger. Pyrkhat lada ka pyrthei baroh ki long ba klut long kumno tharai. If everyone around the world are deaf, what would happen? Ha? Phin ïakren kumno, phi la kren. Itu ruh ïakren kawei. How do you think one will communicate with the other? Nga la jia bad nga shisien. It happened with me once. Ka don kawei na ki ïing kiba ngeit nga leit sha ïing jong ki. One of the believers' house that I visited. Te i don iwei na ki, i dei i thaw jong iwei i pastor. So one of the father-in-law of a pastor. I shong tang burom nga kren nga ithuh khana ïa i. So with all respect, sat next to him and then was talking. Kaba nyngkong ka por ba ïakren em ka biang lut. So initial conversation was okay. Hynrei kham shiphang i kren da kawei ka bynta, nga kren da kawei ka bynta. Ngam ïoh jubab kumjuh te. But soon it happened that I was speaking something else, the other one was speaking something else. We were not communicating well. Nga kynmaw ba kato ka ngi dang ïakren eh shaphang kita ka sngi jong ka jingrong noh. So I remember we were talking about the days of rapture. Nga dang kren shaphang ka jingrong noh, ini batai pat ka pop ka la long kumta ba kumta. I was talking on rapture and the other one was talking about sin has become this and that. Nang sdang ngi dang kren ïa kata, hadien ngi la poi noh sha ka topic rapture. Because our initial conversation was about sin, but later we entered into rapture. Namar i dei i briew ba la san la rangbah, nga sngewtynnat bha ban shongkai ba ngan ïoh ïa i jinghikai na i. And a very wise old man, so I wanted to hear from him. Hynrei ma i poi shawei pat. But he had drifted somewhere else. Tip nga la kren kumba shiteng kynta ini, teng teng i la kren nga da kawei, nga ong nga kulmar nga balei i kren kumne. So I was conversing with him about half an hour and I couldn't understand him. Ong, oh, phi pastor la hap kane ba ïohsngew. And soon he said, "Oh, pastor, I dropped my hearing aid." Ha kata ka sngi nga ong. On that day I said, Hallelujah, lada ka pyrthei ka long ba klut la kulmar. So if everyone were like that, we would be in trouble. Bad ki ong ïa kata mynta. And this is what they say Namar la sawa than. about this generation because we are under too many noise. Mynshuwa ngi khie mynstep ngi ïohsngew jingpah jong ki sim. Earlier, when we would wake up in the morning, we hear the chirping of the birds. Mynta mar shen khie mynstep spah kukar ïohsngew. Ei, jingktah la sani. But these days, when you wake up in the morning, you hear the pressure cooker. Bad ki ong ki lap ïa kata ki ong. And these are the things they find. Ai nguh ïa ngi te ym pat ktah. But thank God it would not touch us. Ym lei lei ktah ïa ki khun jong ngi mo. It's okay if it touches our children. Haduh 65 snem tharai ngim don shuh hi ruh, ym lei lei ym kulmar shuh. By the time they are 65 years of age, we will not even be there. So Trai la jan wan, amen. And the Lord is coming soon. Hynrei ki ong ïa kata. But these are the things they are talking about. Kam laitluid te phi. It means they are not free. Phin peit ka jinglaitluid. Ngim laitluid. We are not free. Khamtam ha ka jinglong mynsiem ruh. Especially even in the spirit. Ngi la pdiang ïa u Jisu. We have received Jesus. Hato la laitluid shisha? But are we truly free? Hato ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka laitluid shisha? Is your mind really free? Hato ka jingim jong phi ka laitluid shisha? Is your life really free? Namar u Paul u kren hangne u ong, ïa ka jinglaitluid u Khrist la pyllait ïa ngi. Because by the freedom of Christ has set us free, Paul says. Bad u ong, wat ai ba yn riam biang. And he says, "Stand firm, therefore, do not submit again to it." Wat ai ba yn riam biang ïa phi ha ka lyngkor ka jinglong mraw. And do not submit again to a yoke of slavery. Ha ka lyngkor jong kaei? Into the yoke Jinglong of slavery. La laitluid. You're free. Kaba ma palat. But it's something to fear. Ïoh ka wan biang ka jinglong mraw. That slavery might come again. Khyndiat ngan shu batai jinglong mraw long kumno. Let me talk you a little about slavery. Lada phi kynmaw snem 2020 bad 21. 2020 and 21. Lane 2016. Or 2016. Kynmaw por pynkylla pisa. Remember? Phi lah ban don da ki klur hapoh ka bank account. You might have crores of rupees in your account. Sei tang katno shi sngi? But how much can you take out? 2000. Only 2000. Pisa jong nga. It's my money. Ngam lah ban leh ei ei. But I cannot do anything on it. Snem 2020. Then 2020. Nga kwah ban mih eh. I want to come out. Hynrei nga long shong sahkut hapoh jail, hapoh ïing la jong. But I am in prison in my own home. Khyndiat ngi la ïoh mad te khyndiat ban long mraw long kumno. A little experiencing on slavery. Nga don ïa ka pisa. I have money. Hynrei ngam lah ban leit thied doh. But I cannot go and buy meat. Ym lah ba ngan leh ïa kata. I cannot do this. Mraw mut kata. This is what slave does. Ha kaba kynja mynsiem ruh. Even in the spirit, nga ngeit ïa U Jisu. I believe in Jesus. Hynrei haba nga duwai nga don ka jingpynrem. But when I pray, I have this condemnation. Kumba me me duwai. How can you pray? Ka jinglong jong me ka long kumta. Look at your habit. Phi tip u Soitan. Satan, haba u ai ka jinglaitluid. When he gives this freedom, ban ong kane ka dei ka jinglaitluid. Saying that this is freedom. Peit kano kano ka film, peit kano kano ka jingkren jong ka pyrthei. Look at any movies or speeches. Ki ong, die kane ka kiad phin laitluid shisha. They will say, "Drink this, you will be free." Yn pynmih shisha ïa ka jinglong jong phi. And your true nature will come out. Shisha pynmih shisha jinglong jong phi. Does your true nature come out? Don ba ong ïa nga, hooid pastor, mih shisha. Someone said, "Yes, pastor, it does." Nga ong nga ka mih tang kawei ka jinglong. I said, "There's only one nature that comes out." Bad hangto phi prove ba ka science ka dei kaba shisha. And there you prove that science is true. Ba ngi wan na ka jinglong shrieh. That we come from the ape. Namar da dep dih ngi long shisha kum ki shrieh. Because after drinking, we truly become like them. Mynjur re, mynjur re. Do you agree? La ki, ki dur, ki dar ki. Then you have all the expressions coming. Ki kum shrieh hi. Exactly like them. Ngi pynskhem ba shisha ngi wan nangta. And then we truly say that we have come from them. Hynrei ngi ong ba ngin laitluid. But then we say we are free. Dei ka dih kiad ban long shrieh te, ban long laitluid kum shrieh. Now to be an ape, definitely you have to drink and be free. Ki ong ïa kata. This is what they say. Hynrei ym dei ka jinglaitluid. But that is not freedom. Ka jinglaitluid shisha ngi ïoh na U Khrist. Because the true freedom comes from Christ. Haba nga pdiang ïa U Jisu. When I accept Christ Haba ha ka jingim ka jong nga. In my life, Nga hap ban kylli ïalade. I have to ask this. Nga la laitluid shisha ne em? Am I truly free? Nga la laitluid shisha ne em? Am I truly free? Namar balei? Because Ba bun bah ki briew ki don bad U Jisu. There are many people with Jesus. Ba bun bah ki briew ki don ha ïingmane. Many people in the church. Hynrei nga kylli kane ka jingkylli pat. But I ask this question. Phi la laitluid shisha? Are you really free? Phi long laitluid shisha ha U Trai? Free in the Lord? Phi long laitluid shisha ha ka jingim jong phi? Do you have that freedom in life? Ki khun Israel, U Blei ban pynmih ïa ki na ka ri Egypt ka long suk palat. Because for the Israelites to come out of Egypt was very easy for the Lord. Hynrei U Trai U Blei ban pynpoi ïa ki sha ka ri Kanaan ka la long kaba eh palat. But the Lord God, for these people to take them to the promised land was very tough. Kynmaw ban pynim ka suk palat U Trai. Remember, for God to save is very easy. Hynrei But ïoh ban poi bneng ma ngi te ka long kaba eh palat. It might be tough for us to get to heaven. Namar ïa kata ka jingpynim. Because that life, Ngi hap ban ri kum ka jinglaitluid. We have to save it Lada ngim ri ïa ka kum ka jinglaitluid. And care about it as freedom. Lada ym dei ba ngi leh ïa kata, u Soitan un wan riem biang ïa ngi ha ka jinglong mraw. Because unless we do that, Satan might come and trap us again. Ha ki mraw jong ki hukum jong ki briew. Into slavery of laws of people. Ha ki jinglong jong ka jingim ka jong ngi. In the nature and habits of our life. Ïoh u pynlong mraw ïa ngi ha ki. He'll enslave us again in it. Dei kata wat ai lad ba yn ring mraw biang. That is why do not allow yourself to be taken into bondage again. Ai mynmiet ïa kane ma, poi shi baje nga ong nga Trai ngan kren ïa kane. Ai nga tang kane ka dkhot ngan kren ïa u Trai. Because this is the only verse that God gave me. Ba ong nga Trai ngan kren ïa u lang. So I was thinking, what should I talk on this? Trai ong kren ruh ïa kane. So the Lord says, speak on this as well. Namar bun bah ki briew hangne ha jylla jong ngi. There are many people here in our state. Ki la pdiang ïa nga. Have accepted me. Ki la shakri ïa nga katto katne. They have been serving me. Ki phai biang sha ka jinglong rim biang. But then they return back into their old habits. Ha ki juh ki jingbam bad ha ki juh ki niam ki rukom ki bat biang. Returning back to old habits of eating as well as worshipping. Bad U Trai u pyni ïa nga kawei ka dur jong iwei i kong. And God showed me the face of this lady. Nga ju burom bha ïa i kum ka nongduwai. I really honor this lady as a prayer warrior. Hynrei saw snem mynshuwa nga ïa, saw san snem mynshuwa nga ïakynduh ïa i. It was 4 to 5 years ago that I met her. Nga la ngop ïa ine i briew ba ju shong duwai beit kata kwai. But I was shocked to see the same lady who would sit in prayer now is chewing. Hynrei na ka juh shyntur ïa nga ïaroh ïa U Trai baduh. From the same mouth she would say, "Praise the Lord." Nga la ngop ïa kata. And I was surprised. Nga la ngop ïa kata, pynkynmaw ïa nga ïa kata. And the Lord was reminding me of her. Ong namar ki phai biang. Because they were returning back Sha ka jinglong mraw. To slavery. Ki sngew laitluid. They felt that they were free. Hynrei kim laitluid. But they are not. Nyngkong ki la laitluid. Earlier they were free. Hynrei ka poi biang ki jinghikai bad ki shah riam biang, kim sngewthuh ïa kata. But then they receive these teachings and they are trapped again. Kane ka long kaba ma bha ha ka jingïaid lynti ka jinglong mynsiem jong ngi. And this is dreadful to think in our spiritual life as well. Namar ïoh ngi long mraw ha kiei kiei jong ki briew. That we become slave of things of these people of the world. Ngi long, da ka jinglaitluid U Khrist la pyllait ïa ngi, ngi don ruh kata ka jingrwai ngi shait rwai. And we also sing the song saying that by the freedom of Christ we have been set free. Hynrei ngi hap ban kylli lade, shisha nga la laitluid? But I have to ask myself, am I really free? Lada phi sngewthuh ba ngam pat laitluid. If you think that you're not free yet, Nga Trai, pyllait lut ïa nga kane ka miet. Say, "Lord, free me this night." Pyllait ïa ngi. Free me. Phi tip haba nga ong nga pdiang ïa U Jisu nga ïoh diang ïa ka jinglaitluid. When I say I have received the Lord and received his freedom, Phi tip nga laitluid na kiei kiei kita kiba kynja doh baroh. I become free from all the things of the flesh. Kam don ei ei shuh kaba teh kaba khum ïa nga ha kata ka bynta. Nothing that will chain me or bind me. Phi tip ki khun lada ki la laitluid shisha em tang khyndai sngi nai bam doh lada poi te phi. Ma phi 11 sngi te na poi Egypt. Namar ki la dep lait na duriaw basaw te phi. Tang khyndai sngi la poi Egypt sa bam doh, la poi sha ka ri Kanaan bam doh katba mon. Since they have already passed over the Red Sea, they would have traveled just another 9 days. They would have reached there and eaten whatever they wanted. Namar na Israel lada phi leit shapoh Egypt, ka sha jong phi pat kut lada phi leit da ka flight phi la da poi da. Because from Israel to Egypt, you have not even finished your tea, you would have reached there by flight. Katba phi dang ong, ai sha, da poi sha teng teng la poi. By the time you say, "Let me have a cup of tea," by the time you finish it, you will reach the land. Ka jan haduh kata. It's very near. Kaei kaba pynlong ïa ki? Then what made them? Phi tip kaei kaba pynlong ïa ki? Namar kim laitluid hapoh lade. Because they were not free within themselves. Dei namar kata ki kynmaw man ïa u piat. That is why they were remembering onion. Teng teng ma ngi, ngi la pdiang ïa u Jisu. Sometimes we have accepted Jesus. Wat ai lad, wat ai jaka ïa u Soitan ban pynkynmaw biang ïa ki jinglong barim, ki jingbam barim. But don't allow or give place for Satan to remind you of the old things. Dei namar kata hangne hapoh shithi sha ki nong Galatia, u Paul u da kthoh ïa ki, u ong leh kham bha ïa ki kur jong ka jingngeit. That is why in Galatians said, "You will do better to those who are of your same faith." Ha ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 10. In chapter 6, verse 10. Balei u ong ïa kata? Why did he say this? Namar kine kiba la kylla kaba mut hapoh Galatia. Because those who have believed in Christ in Galatia, Nyngkong ki ïa kmen palat para bangeit ki ïa kynduh. Initially, they were very happy to meet another believer. Hynrei hadien hadien ki kwah kynduh biang ïa kito ki lok kiba rim jong ki. But later, they wanted to meet their old friends again. Kim sngewthuh ba ki shah ring biang sha ka jinglong mraw. They did not understand that they were being enslaved again. Kane ka dei ka buit ka jong u Soitan kein. So these are the schemes of Satan. Ba u Soitan em u ïalam ïa ngi da ka suki jai sha ka jinglong mraw. Where Satan will lead us gently to slavery. Kynmaw ba u Adam bad ka briew ha kper Eden ki long kiba la luid tam. Because remember, Adam and Eve, they were most free there in the garden. Hynrei u Soitan u wan pynshoi ïa ki u ong, phi long mraw. But Satan came to tempt them and saying that you are slaves. Dei namar kata phim long ban bam ïa une u dieng. That is why you are prevented from eating from the tree. Lada shu ma don 1000 tylli ki dieng. If there were 1,000 trees, Na ki 999 tylli ki dieng ki lah ban bam. They could eat from the 999 trees. Tang uwei u dieng ba ong nai bam. Just one tree that they should not eat from. Hato yn thut noh ïa U Blei namar kata? So will they get offended with God for this? U Blei khlem ong, phi bam tang na une uwei, 999 nai bam, khlem ong kumta. He did not say you will eat only from one tree and the remaining you shall not. Hynrei u ong, na baroh phi bam, tang na une uwei nai bam. But rather he said you can eat from all the trees except this one. Namar u ai ïa ki ka mon laitluid, bad ha kane ka mon laitluid ba kin rai ki ong, Trai da ka jingkmen ngin ym bam ïa kane. Because he was giving them free will, and therefore these should say, "Lord, we will not eat from it." Hynrei u Soitan u pynkulmar ïa ki. But Satan came to trouble them. Haduh ba u Soitan u ong ïa ki, U Blei em u pynlong mraw ïa phi. And confuse them in such a manner that they will eat. Bad u ong, phi tip balei U Blei um shah? And Satan saying that, you know, why did he prevent you? Namar um kwah phin long Blei te. Because he doesn't want you to be God. Baroh ba kwah long Blei. Everybody wants to be God. Baroh ngi kwah long Blei shisha. We all want to be God. Hynrei ngi la klet ba U Blei u ong, nga la thaw kham hapoh ïa phi. But we forget that the word says that I have created you just below Jong nga, u ong. me. Phin pule ha ki Salm phin lap ïa kata. In Psalms it is written. Hynrei But la pynshoi mynta. he was tempted. Haba la pynshoi. And when these two were tempted, U ong ba phin long kum ki blei. saying that you would be like God. Phi tip U Blei um shah ïa phi balei? You know, why does God not allow you? Namar Because Um kwah phin long Blei. He doesn't want you to be God. Dei namar kata u David u thoh ha ka Salm ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 5 u ong kumne. Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat kham poh ïa U Blei. Bad me la pynphong pansngiat ïa u da ka burom bad ka jingpyndonburom. Because Psalms 8 verse 5 says, "Yet you have made him a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor." Tang khyndiat ban hapoh jong no? Just a little lower Ban U Blei. than God. Hangne ka da kren shai. Here the word says, Tang khyndiat. Just a little. Hynrei. But Soitan u pynshoi. Satan came to tempt, U ong. saying, Kane dei ka jinglong mraw. This is slavery. Kane ka dei ka jinglong mraw. This is slavery. Ba U Blei um shah ïa phi ban bam. That God doesn't allow you to eat. U klet ban pyni 999. He did not show the remaining 999. U pynkhatdum noh. Ka 2 Korinth lynnong kaba 4 dkhot ka kren shai ba U Blei jong kane ka pyrthei u khatdum noh ïa ki khmat keiñ. In 2 Corinthians, it says that how Satan has blinded those people. Ngin ïa pule ïa kata ka dkhot 2 Korinth ka lynnong kaba 4. Ka dkhot kaba 4. Ka ong kumne. Ïa kiba U Blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ka jingmut kita ki bym ngeit khnang ba ka jingshai ka gospel ka burom U Khrist uba long ka dur U Blei kan ym tyngshaiñ ha ki. Because 2 Corinthians 4:4 says that in their case the God of this world has blinded the minds of the unbeliever to keep them from seeing the light of the gospel of the glory of Christ. La khatdum noh ïa ka jingpyrkhat ka jong u Adam. See, they have been blinded. Adam's mind have been blinded. La pynkhatdum noh ïa ka khmat, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka Im. And blinded the thoughts of Eve. Ba kin ym ïohi ïa kita ki 999. That they may not see the 999 trees. Ba kin ïohi tang kane kawei ba U Blei um shah. But only see this one thing that God does not allow. Hynrei khlem ïohi pat kine kiwei ba U Blei u shah pat. But did not see the things, the other remaining that he allowed. Te kata ki bam noh ïa uta u soh. That is why they ate from the tree. Ba kin ïoh ïa ka jinglaitluid. That they may receive that freedom. Hynrei em, ki khlem shym la ïoh pat. But no, they did not receive it. Mar shen bam ïa ki sngewthuh ngi la long mraw jong ka jinglyngkhuid. As soon as they ate from it, they knew that they were slaves of nakedness. Ki la long mraw jong ka jingtieng. They were slaves of fear. Namar ba U Blei u wan ki la ïatieng. Because when God came, they were afraid. Ki la long mraw jong ka jinglehrain. They were slaves of shame. Ki la buhrieh ïa lade shadien jong u dieng. They hid themselves behind a tree. Bad ki la long mraw ruh jong ka jingthok. And they were slaves of deception. Namar u Adam u ong kane ka briew kaba me ai. Because here Adam says, "This is the woman you gave." U khlem ong ba nga la bam, u ong kane ka briew ba me ai. He did not say, "I ate from it." Hei ba ki kwah ïa ka jinglaitluid, hynrei peit ka jinglong mraw kumno ka wan ha ki. Where they wanted to seek freedom, but here see slavery came in. Teng teng kane ka dei ka bynta. Sometimes this is where Ngi hap ban sngewthuh. we have to understand. Haba ngi kren ïa ka jinglaitluid. When we speak about liberty or freedom. Ngi laitluid shisha ne em. Phi dang peit. And this place who are here as well as you who are watching. Ngi laitluid shisha ne em. Are we really free Ha U Trai Jisu. in Lord Jesus? Ïoh ngi shah teh mraw ne ha kiba bun ki rukom, ba bun kiei kiei ba ngi hap ban leh. We are not enslaved into various things that we have in us. Dei namar kata U Jisu u hikai shuwa ba ngan pynkut u ong ruh kumne ha ka gospel jong Mathaios. That is why Jesus said in Gospel according to Matthew, Haba u hikai shaphang ka jingduwai. when he taught about prayer, Bad u ong haba phi duwai, wat duwai kum ki Jentil ba long bieit keiñ. saying, "When you pray, don't pray like the Gentiles." Namar ki mut ba yn sngew ïa ki namar ba ki bun ktien. Because they think that they will be heard for their many words. Ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 7 phin lap ïa kata. Chapter 6, verse 7. Ha Gospel Mathaios. Phi ba ong ba wat nym pyrkhat ba phin ïoh namar ba phi bun ktien. So he says, "Do not think that you will be heard for their many words." Wat para ma ngi ruh shu ong kumne. Even among us also we say this. Oh, i Rose i bit bha ban duwai phi, te ïoh ktien ba jingsngewbang. Oh, that she really knows how to pray. She has many words. Oh, i Kong Sunita i da duwai, oh, ka jingsngewbang. That if she prays, she has many words and it's pleasing. Oh, da duwai Pastor Mawlong, nang da phi. Oh, when the other person prays, it's not pleasant. Ngam nang duwai phi, ngam nang don ktien. And sometimes you will think, "Oh, I have no words to pray." Katno ngut mynjur bad nga ba teng teng da duwai ngim don ktien. How many of you agree with me saying that when I pray, I have no words? Eish, sngewtynnat. Rah rah shuh kiti. Namar kata ngam ju duwai ruh. Don ne bym ju duwai ruh, ba ngam don ktien. That is the reason I don't pray. Do you say that? Phi, namar, phi tip da ïeng ha pulpit. That is why when you stand here in a pulpit, Nga kynmaw sa ïa kata. I remember this. Nga don kawei na ki jingïaseng ïalap. Once in one of the sermons, Ba nga leit ha kata ban ïarap kam ei ei, nga ha mynsiem naduh mynsngi nga la ong beit, ine i pastor shibit sa khot duwai ïa nga. So in my spirit, I had this saying that this pastor will call me for prayer. Te mynmiet shuwa ban sdang jingïaseng hi em. So before the service started, Nga la leit rieh shuwa ha kyndong. I went and hid myself in the corner. Ba un ym ïohi ïa nga. Nga la don lypa te ka jingsngew. So that no one will see me. Phi tip, utai u pastor i khot kyrteng jong nga. And then, you know, this pastor called out my name. Jingibang kurat me. I really wanted to punch him. Por ba leit. When I went, Nga kynmaw, tu ka por dei bulb tu ba 200. I remember during those days we had this 200 watt bulbs. So 200 watt bulbs. Ngam ïohi kawei ruh ka dak napoh Bible. I could not see even one word from the Bible. Namar i khot ïa nga ban pule sdang bad ban ïalam jingduwai, ngam ïohi kawei ruh ka dak. Because he called me to read from the Bible and then pray. I could not read. Nga peit kumne, ym ïohi. Wat hano hano ruh ym lap. I looked at the Bible and I could not find any word. Phi tip, nga kynmaw beit ïa kata. I always remember this. Nga plie Philippi. Turning to Philippians. Nga pule pat Ïoannis 3:16. But I read through John 3:16. Namar Ïoannis 3:16 la lah lyndet. Because John 3:16 was well memorized. Ha pulpit ym ïohi ei. So in the pulpit, I couldn't see anything. Namar balei? Why? La sheptieng palat. Because I was too afraid. Ngam tip nga duwai kumno. I don't know how I prayed. Phi tip shu jop step beit jar. Kumto nga dei briew ba mih step ba. Ta jia bi. So as it is, I would sweat there. Por mih nangta em. And when I left, Phi tip ngam kwah shong jingïaseng shuh, kwah phet noh. I didn't want to stay for that service anymore. La sngew lehraiñ palat. Because I was so embarrassed. Kano la jlong kumta, don ma phi ne? Anyone going through that experience? Shu ngat don. Okay. Kim don, ngan shu khot syndet ïa phi sha ruh. So one day I might call you as well. At least phin experience kaei. So you can experience the same. Phi tip ha kata ka sngi nga shu thuh kumne khohsiew tyngkhut. So on that day I experienced how my knees would knock. Ha kata ka por nga thrang rong noh ïa nga. And then at that time I would wanted God to take me. Ka long kaba eh phi. So it was tough. Kata ruh ka jingïaseng dei ba heh barit hi. And it was a small congregation that we have come up with. Kata ka jingïaseng ïalap duna hi ba wan ruh. So it was a preaching where very few came. Phi mynshuwa em ki briew ynda long jingïaseng ïalap bun kim ju wan sngap hi ruh. You know, whenever we have the street preachings, not many people will come. Kam long kum por mynta ki briew ki da wan hi ban sngap shisha. Nga ïohi ka jingthrang. These days where people are really hungry for the word. Mynshuwa mon re. Earlier they will not come. U nongïalap tyrkhong ryndang por ka por pha duwai wei ruh ym wan, teng teng wan u ksew man ne khmat long duwai kine ne. So in those times when the preacher would preach and call for a repentance, not many would come. Te ngi i ka jingkylla hadien ka revival sha 2006. And it was after the revival that we have seen the changes. Nga ïohi ba kumno ki briew ki sdang ban pdiang shisha, ki thrang. People are really hungry for the word, but earlier it was very tough. Very tough. Oh, kam dei ka balang jong ngi. Oh, kita ki balang tit ki, oh, kita ki ïalap ki, mi lei bi kumta direct. Direct ïa kren ruh. So they would directly point out saying that, "Oh, they do not belong from our church." Phi tip don kawei ba ngi ïathuh lypa ka jingïaseng ïalap, ita iwei i kong kili don concert ne. So in one of the occasion we had this street preaching, but the lady came and said, "Oh, you have a concert?" Phi, la thoh jingïaseng ïalap, ong thoh concert pat. It's already written there, preaching. Ka long kaba eh ki ban pdiang tu. But for these people, it was very tough to accept. Ai nguh ïa kane ka por, ngi sngewthuh ka dei ka jingtrei jong u Mynsiem. But we understand that it is the work of the Spirit. Hynrei nga kynmaw ha tu ka por ba ai ban ïeng em ka long kaba eh bha. But in those days, it was very tough to stand. But nga pyrkhat ba nga ngam nang ban duwai. And at that time, I thought that I cannot pray. Oh, itei ba i bit ban duwai, itei i bit ban duwai. This is a fellow who's very good with prayer. The other one very good. Nga shu don bha ïa kata ba ngam nang ban duwai. I always had this in me that I do not know how to pray. Khamtam da lei ïa briew lei nga wat khot ïa nga ban duwai. Especially when we have a funeral, I could not. Because I did not know. Namar nga ïohi ki briew ki da nang ban buh ktien te wei tak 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 jingsngewtynnat phi. Because I see people how they really know how to handle the words. Haduh ba U Trai u pynpaw ïa nga hangne ka dkhot. And the Lord gave me this word. U ong kam mut ba bun ktien kaba mut nga la ïohsngew. It doesn't mean that you will be heard when you are of many words. Namar nga peit ïa ka dohnud ka long kumno. Because I look at the heart U nongduwai kein. of the one who prays. Namar ka dohnud jong u nongduwai lada ka khuid. Because if the person who's praying, his heart is clean, Lada u duwai tang shi kyntien ruh nga la jubab. even his praying with just one word will be answered. Lada um duwai ruh nga don ki bynta ba nga la jubab. Even if he does not pray, I have an answer already for him. Namar nga ïohi ka dohnud kaba u shakri kein. For I see his heart that serves. Namar haba u duwai teng teng ngim don ktien, dei kata ngi shu leit ba Trai ngam tip, ngi kren kumba kren. Ïa ki kmie ki kpa lane ngi kren kumba ma u, u dei uta u paralok jong ngi, ngi ïathuh ïa ki jingeh jong ngi. That is why many times we go to the Lord as our Father and we tell him whatever our needs are. Dei kata u Jisu u hikai ngi haba phi duwai ong ko Pa, ong haba phi leit sha u Kpa phim donkam ban da long haduh katta katta ba phin da leit ban ong ngam nang ban kren bad i Pa. That is why Jesus said, when you pray, said, Our Father. That is why as you go to our Father, you need not know how to speak. Kam dei ba phi thoh application. It's not that you are writing an application. Ba nga wan khmat ka burom ka jong phi. That I come before your honor. Lada phi pdiang kane ka application ka jong nga, ngan da sngewnguh ba ngan da pyrthuh ïa kata shi jingim. That if you accept my application. Kam dei kata, ngi wan sha u Kpa bad ngi kren. See, we come to our Father and we speak. Hynrei U Trai u ïalam pat kumno ba ngi dei ban buh pat, U Trai u sa ïalam ïa phi. But the Lord leads us to put these words in order. Hynrei teng teng ngi kylla long mraw noh kein. But many times we are enslaved by it. Nga kynmaw shisien ba nga leit ïa kawei ka jingshakri ba don hapoh jail. I remember once I visited a prison. Bad ita i la kham rangbah, hynrei nga shu ïakyrkai bha bad ita. So he was an elderly man, but I would joke with him. Nga kynmaw ba i sdang ïa kata ka jingïaseng hapoh jail, i kylla sur. I remember when he started this service in the prison, his voice changed. Nga la sngap bha. So his voice had suddenly changed. Ynda la wai ka jingïaseng por nga wan phai bad kali bad i, nga ong, balei mynne mih ñiang dait ne balei nangto. So when on our return home, I joked with him and said, "What happened to you? You had some itch in your body?" Em phi? And he said, "No." Nga, balei pat kumto por ba phi duwai phi kren, oh, kaei kata? Then I asked him, "Why then suddenly your voice changes during when you pray?" I ong, kata ka dei ka rukom, i ong. And then said, "That is the way." Nga te ngam tip hi kum kata ka rukom. Then I told him, "I don't know, that is a part or a way of prayer." Namar ka Bible kam kren ba ynda kren ïa ka ktien jong U Blei phi hap ban kylla sur. Because the word doesn't say that you have to change your voice when you come to him. Namar teng teng ngi pyrthuh bud noh ïano re ïano. Sometimes, often we imitate somebody. Dei ne ym dei ne? True. Ngi pyrthuh bud ïano ïano. We are trying to imitate somebody. Phi, U Blei um kwah ïa kata. But God doesn't want that. Namar katu ka jingpyrthuh bud teng teng ka pynla long mraw ïa ngi kein. Because imitation can sometimes make us slave. Namar U Trai u ong, nga kwah ba phin laitluid, nga kwah ba phi, kumba phi, phi long kumta ngan pdiang ïa phi. Because God says, "I want you to be free and you come to me and I accept you as you are." Dei namar kata ngi hap ban sngewthuh ïa ka jinglaitluid kaba shisha kein. Therefore, we have to understand the true freedom. Ha kaba kynja mynsiem kein ha U Trai. Even in the spirit in the Lord. Hato ngi la long laitluid ne em kein? Are we really free? Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong. As we rise up from our seat. Kaba ngi ïeng ha kane ka por mynta. And stand before the Lord. To ai ngin puson bad ngin pyrkhat ïa lade. Let us think on our own. Phi tip, lada ngi la sngewthuh ïa ka jinglaitluid, ïa. If we have understood what freedom is, Ano phi, ngi la laitluid shisha na kiba bun ki bynta jong ka jingim jong ngi. We are free truly from many things of this life. Namar ba ngim sngewthuh ïa ka jinglaitluid kaba shisha. But because we don't understand true meaning of freedom, U Soitan u ring mraw biang ïa ngi sha kiba bun ki bynta ban pynlong mraw kein. Satan is taking us again to the slavery. Bad u pynlong syndon ba kan don ka thma beit ha lade hi. And he makes us fight a war within ourselves. Ka thma kaba dei hapdeng ka doh bad u mynsiem. That war between the spirit and the flesh. Namar ka mynsiem ka la laitluid, la pdiang ïa U Trai. Because the spirit is free when we receive the Lord. Hynrei kane ka doh ka ïaleh. But this flesh is fighting. Kynmaw, khun Israel ki la laitluid haba ki mih na ka ri Egypt. Remember, the Israelites were free when they left Egypt. Ka jinglong mynsiem jong ki ki la lait namar mynta la ym synshar shuh halor jong ki. The spirit was free because no one would rule over them. Hynrei ka doh ka pynkynmaw biang ki, ki rynsun, ki piat ki, kiei baroh kein. But their flesh was reminding of the things they had left. Bad namar ba ki la sngap noh ïa kata ka sur. And because they were listening to this voice, Ki duh noh ban poi, ki khun jong ki man ki poi. They could not go to the promised land, but their children did. Nga pyrkhat ki briew ba miss tam ki dei kine 6 lak. So these were the people who missed going there. Nangta ïoh rung tang arngut, u Joseph bad u Caleb kein. Oh, Among them, u Joshua bad u Caleb kein. It was only two who entered the land, Joshua and Caleb. Hynrei kiwei ki khlem ïoh shuh. But the others did not. Hynrei ki rung man da ki khun jong ki. But rather their children entered the land. Namar ki la laitluid ha ka mynsiem. Because they were free in the spirit. Hynrei ka doh jong ki ki long mraw biang. But their flesh was in slavery. Ba bun sien ngi duwai ngi sngew laitluid ha ka mynsiem. Many times we are free in the spirit as we pray. Hynrei ïoh ngim laitluid ha ka doh. But we see that we are not free in the flesh. Ïoh ngi shah teh mraw ha kiba bun ki rukom. See that we are enslaved in many traditions, Ha ki jingmam ki jingdih. Or habits, Ha ki jinglong. Or in our nature. Wat nym ai jaka ïa kata. Do not allow or give place to such things. Don uwei u riewkhraw u ong ïa kane. One of our great man said, U Soitan u ïoh ban trei ha ka jingim jong ki briew. Satan comes to work in the life of people. Ba namar ba ki briew ki ai jaka ïa u. Because people give him place. Kumno ki ai jaka ïa u? How do they give him place? Ha kine ki saw tylli bynta. In these four things. Ki long ki briew kiba thngan bieit. People who are always hungry. Ba ar ki dei ki briew kiba bitar. People who are always angry. Ba lai ki dei ki briew ba sngew marwei. People who always feel lonely. Bad kaba saw ki dei ki briew kiba sngew thait. And people who are always exhausted. Bad ki ong kata saw ka long ba plie ïa ka jingkhang ka jong ka jingtrei ka jong Soitan. And these are the four things that opens the door for Satan. Kynmaw tang tang ngi la laitluid ha U Trai. Many times we think we are free in the Lord. Hynrei tang tang ngi dang don ka jingthngan jong ka pyrthei. But see that we are not still hungry for this world. Ngi don ka jingbitar kumba ki briew pyrthei ki don. We still have that anger issue as this world has. Ngi la pdiang ïa U Trai hynrei ka jingsngew long marwei palat ban ki briew pyrthei. We have received the Lord, but we still feel lonely more than these people of the world. Bad kaba saw ngi la thait thut ïa kiei kiei baroh. And fourth, we are tired of everything. Phi tip ka long ba ai jaka ïa Soitan. These are the way how we give way to Satan. Ha kane ka miet nga kwah ban ong ïa phi. This night, let me tell you, Lada phi ruh phi ïaid lyngba kata. If you are going through the same, Ong Trai, say, "Lord, pynkhlaiñ ïa nga. Change me. Ai ïa nga ka jinglaitluid shisha. Give me the true freedom. Lada ngim pat laitluid shisha. If I am not truly free, Ai kane ka miet ngin laitluid shisha kein. Let this night be the night for us to be free." Namar u Soitan u kwah ban long mraw. Because Satan wants to enslave us. U riam biang ïa ngi sha kata ka jinglong mraw. Yes, we are free, but he takes us back, traps us to slavery. Wat nym ai jaka ïa u Soitan. Do not give place to Satan. Katba ngi dang ha kane ka por nga dang kren. As I'm speaking, Ïoh don na pdeng jong ngi. They may be among us Ha kane ka jaka. This night, Ne phi dang peit. Or you are watching. Ai ha kane ka por ngin ïa khapbrip ïa ki khmat ki jong ngi. Let us all close our eyes. Hooid, ka Bible ka khlem thoh haei ba ngin khapbrip na lane ngin plied. Of course, the Bible doesn't say if we have to close our eyes or open. Hynrei nga sngewthuh tang kawei ba nga khapbrip nga ïohi tang ïa lade. But this is what I feel that when I close my eyes, I only see myself. Namar ba nga peit nga ïohi kiba bun. Because when I open my eyes, I see many. Nga kwah ba ngin ïa khapbrip ïa ki khmat. But let us close our eyes Te ngin peit ngin ïit ïa lade. And seek our own self. Hato ngi la long ba laitluid shisha? Am I really free? Hato nga la laitluid shisha? Am I really free? Nga la laitluid ne em? Am I? To ngin kylli ïa lade. Let us ask ourselves.